Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu like napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Penhir keput ka Iran ya ka Israel. Hadin gi kenta ba wan hir thma ka Israel ya ki jakashna nuklear. Kispai Israel kilai thu ba ka Iran kalak thong ban khrwit palat sispa teli ki drone ya ka Israel. Hadin kato kadne kenta ba ka Israel kala letter bom ya ki jakashna nuklear. Ba ki jakashi pai jong ka Iran. Kane ka jing hir thma ka ba he da ki drone. Kadai ka jing jubab jong ka Iran ya ka jing wan terbom ka Israel. Ya ki jakashna nuklear bat ki jakashi pai jong ka Iran. Hakas tiap jong ka khatlai tarik ujeliu arjar ar posan. Unong elam ubah kli du jong ka Iran. U Khamenei ula berngem lupa ya ka Israel. Ban penihir put ya ka jing letter bom ka Israel ya ka Iran. Katkum ki tolong kubuar na kispai Israel. Ki drone jong ka Iran kidang simpuar bun kenta. Ban poi sa airspace jong ka Israel. Hakaba kala penlong ya ka Israel ban pun krelpa. Ya ki Korea dasuny ban penhab. Ya ki drone jong ka Iran. Kajinya syun jong ka Israel bat ka Iran. Kadang jur. Hakaba baro arteli kiri. Kila penpau ya ka jing penkrek jong ki. Ban ya kuntma. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat.